ngi ong halade marway kotrai ngi aro ngi sngungu yame na kabanta baro gejing kerku gejing ai kibamel thasei ha gejing jungi ha kane katayo kabalada baro shtayo deleng ba gejing don rangkat kejume gejing ya rangkat kejume deleng ba gejing ri gejing sumar gejing pet gejing khmi kejume yangi bangila dap ngila biang ngiyo gejing kot gejing kia ha kamer bet kamen sem ngilait na gejing ma ngilait na gejing pang gejing sitam gejing gejing jinjar baro hoj yole se kum ki beru ngila yamat yakene gejing gejing jinjar hanrei kimla ban penjot ya gejing jungi kimla ban pen telot ya gejing jungi ngidang don kana gejing klan kamer bet kamen sem namar utrai udan utrai uyaj utrai uai bor berupan klan yangi kohan men ko para ni pen pauru gejing mane gejing yu namar ko moblei udan kam gejing ro jungi udan kam bangingin mane yu man kopor namar gejing mane gejing pedan buram jungi yu mau unang pan klan yangi mau unang ai bor yangi unang yai don rengkat bat ngi kumju hakane ketayo ke bansawan ru kumju de mata krauto kengin IT telit telan yala de hautrai ya baro ki bangi syam ki bangi amat ha kejing kam tame ki kam ki bangi dei ban le hakine kisngi ki ban sawan ko hanmen ko para hakane ketayo ba ro stayo yole se ngila pensusi ya try te kum tato ken da kejing sngoret ngi pendam yala ka jong kamon ngi pendam yala ka jong ka kli hakmat jung ban ngi penmap ken nak benta baro ki pop ki jungi ai botrai unmap ai botrai unsaj ki pop jungi ban ngilong sisa kita ki breu ki bekut ki breu ki babidor ban shimenta hakane ki jingla niam ai ba ki jing shimenta jungi ki jingla niam da ki jing rublei utrai unang ai kita ki jing kerku ke bangidon kam ha ki jing jungi da ki jing sngoret ngi duai ngi penmap yala ki jong ki pop ki jing duna da ke ba ngi shimenta lang hakane ki jing duai nga pla hau blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangala le pop shibun da kicing perkhat da kitin da kikam da kicing leklet da kicing le palat jonga da kicing le palat jonga da kicing le palat bakrau jonga namar kata ngakerpat ya kamaria bakut kabayai sa kathei soti ya ke angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduai na kabanta junga how try ublei jongi ublei badan bor baro unis ne yangi madalama be ki pop jongi unyalam yangi sha ka jing bom jukut amen dragon rat ko blei ne yangi dragon rat ko blei ne yangi Cristo Marco Cristo Rab Kodam Penim Jangi Penim Yangi Dragon Rat Ko Blaze Yangi Dragon rat ko blaze yangi Restore kono penim jangi penim yangi Shadro, but I can do Jesus. I keep and real baro badan gamon raba. Ya roya me, inamban imane, iyai pendan burong. Yame
ai ko blessing name ko pardon berbaro ko kun marwe upa ko tayu Jesus Christ ko kun lam rodu blay bakit ki property yang kacing kerpa dos yang senayangi detang mami bakun detang mami utrai uwe bahak detang mami ko Jesus Christ mami bayai long Jing ya long kawe padu men sembakut hakaburamuka Amen. Tongen ya duai ibu ya kejing duai baper jungi kibangi labu abas dang jong kena kamas ke bekoj ngiduai nak benta ki bapang ke besitam ki bedang dan hapreng ke jing syak sumar hapo hospital padan ro ki ba lawan pai na hospital balu do jing kermen ai botrai un ai ki ya kata ke jing ko jing kya ke bakedan kam hakamat bat kum juru hakamat sem ngiduai nak benta ke jing kela ke bomod jong kinong pop kerpang ngai apo ke paris ke jungi ai botra shisha da kejing isnei jungu un kta yaki bakindan kata kejing snutho ya kejing dona kejing bakla bakinwan phai biang shu ngiduai nak benta ke ying kasem kejingi nak benta ke paris kejungi nak benta ke melang kasalang jungi ai botrai unang penroi ya kata kemensim jong kejing un penroi ya kemensim jong kejing snutho un penroi ya kata kaman sim jong kajing priang ya kajing duna kajing bakla jong kiwei bat ninang la banyo ya kata kajing kiu hakil yang baro topik it kotrai ya kisakri jong me batos ngeu sen ei ban the krahai halor jong ki ya kajin ai jong kajing ai jong me knang ba da kabasid hem ha kajing kermen kajing ei bat kajing it Kinyai ne barabor hakabasharai ban bat yakihukum jongme dauturai jungiu Jesu Kristus kun jongme ube imat basan sha ringkat bat me ha ka jungyalong kawei jongmen simbakut ublei junam la junam amen. Kajing pule na ka kitab kajing start om don blay ai na lor chong me uba sumar sukher ya kibreu baro ha uba medai ban pansisha ba mem sem pishar bomhok naba kajing klan chong me kalong katlong chong ka hok bat kabor sanshar chong me halor baro kalong ya me ban palaj jam ya baro naba me pen I ala kajing klan haba Kibreu ki artatin ya kacing pura jong kabor jong me. Pat me maya ki kanja bas na umeng hapteng kito ki ba tip ya ka. Me uba krautam ha kacing klan me bishar da kacing jai jai. Da kacing yai sha slem kabakrau me penyai yengi. Namar me don kabor banle kat haba me mon. Da kum kine ki kam me lahikaya la ki paj benreu. Ba ubahok udai banlong ubaspun pan mela pandap yala ki kon daga jingkermen babha namar ba me ailat bakin kala pembut nala kipop kaktin jong utrai Sam prapun riu nomor nyospa nyopuwe nyospa nyopuwe ngin roai kindi dekat san riu
kan ta sipau kat san kan driu san driu kan ta sipau kat san kan driu Kajing puli na kasiti Paulus bakut syaki Kristan haru. Ku para umensim kursarlam yang i hakajung telot jangi namar ngimtip kumnu banduai kumbang ide. Henry umensim daladehi ukurpat nakabenta jangi dagajing ut kiba umdan keten banbatai. Bat uta ubayit ya gidok nu jangki beriu utip ka kajing mut jang umensim. Namar umensim kurpat lam nakabenta kiriu kuj katkum kamon ublay. Kaktian jang utrai. Jisongo yau blay. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuk pa jong utrai jong Yesus Kristus, berpencai ki kemat jong kajing mo jongi. Kenang hidup laban i, ya kajing kermen kabadon nak kabenta jongi. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai udon rengkat bat pi Ringkat bat piru, kajing pule na gospel bakut kat kum Matthews kaburam hame hame kutrai. Hakata kapor u Jisu layutu sakaway pat ka farsi hakipat ba uang ya kahima kabeneng la ban pan yusriem bat kibriu ubriu ubalik bet yaw sambai ubabha hakalengka Henry namar kibriu kidang yotya unong shun jung u lawan bat labet daw kembat hapdeng ukeu bat ulapet no enda kijingtung kilaki bat kilas dang ban somet ukan bat ro ulapau kisakri uta utrai lengka kilawan su bat kilaong koba hato pimsem labet daw sembai babha hakalengka jungpi te kumno pat kami kanbat ula jubab yaki unong shun ulale yakane kisakri kilaong hu pikwa ba ngin lej ban thiu no ya ukanbat Henry ula jubab yo haba pithiu yau kambat pikum jenrat yau keude I kinmat yasan lang hadu kapor ot Henry kapor ot ngan soong ha kinong ot
to put nang kong yaw kan bat te yu haki song ba en thang nang ta salum yaw keu bat tep yu hatiar jonga ulayatu yaki sakaway pat ke farsi uong kahima beneng kalong kumusumbo jong usambay sinapa yaw ba ubreu ulashem badula bet ha kalengka ulong uberedam nabaro gisambay Henry endaw lasan ulong ujuntung ubahetam bat ukulalong ukan jading hado bakisim jong kasoin kiwan bantauskum hakitna jongu ulayatu haki sakaway pat ka farsi kahimba beneng kalong kumutiat yauba kakentei kasim bat katbe yu balai perha upureu hado baun da sibha uji sulapdan kam da ki farsi banyatu yakine ki e baro ha ki pajba bat klem farsi syam lakren haki kane galong ban pan urlong yakata kabau nong yatu lupa ulaong ngan pendan kam da ki farsi haba ngakren haki ngan yatu haki yaki e ki bari nadu baseng ya kaperthei deu jisu lapano iki pajba badularung hapoying kisun ranjung u kilawan bat kilong u batai se hangi ya kafarsi u kanbat ha kalengka ula jubab ubreu ulong babet yosembai babha ulong ukon ubreu kalengka kalong kaperthei usembai babha kamot kikon jong kahima ukan bat ulong kikon jong uboman badu dusman ublabet yau kembat udei usoi tanhi kayom ot kalong kajingwai jong kaperthei bat kinong ot kilong ki angel kumba lalum balathang yau kembat hakading kumta kanlong endawai kaperthei ukonu breu unpa yala ki angel banlum nakahima jungu ya kinong pentut bat kiriusneu baro bat un bread yaki ha keluarding hangta kan sadon kajing lenyar bat kajing kriat peniat kibahok pat kinsa pernai kum kasngi hakahima ukpa jongki ubadan kiskor ban sngap to un sha skor ka gospel jong utrai Kajingero yame ku Chris. Kohan men kopara ha utrai Jesus Christ nios ngio menta kesngi ya ka gospel kabala sim na ka gospel jong Matius kalenong kabakhalai kalain arpasau hado sau pulai kalong kabajrong ba baring lios ngio laitali ki farsi ki ba ujisu ukran na kabanta jong abat jong pi balang ba kine ki farsi ujisu kwa ban hikai lane ban khot yang abade pi ban snguthu ya ka jingdon kam jong ka jing em babha jongi kum ke Kristan namar lada manga mapi ngi em ya kata ka jing em ka babha lada ngilong kita ki jingtung ki babha ngin sayo ya ka jing em bom jukut lemda kumta lada manga mapi ngi sngap lane ngi penlong yelade kum kita ki kanbat ki bapen julor ya ki jingtung ki babha ngin sayo ya ka jing penrem lane ya ka dujok ngatharai ba manga mapi ngim kwa ya ka jing penrem hanre penban ngi kwa banyo ya ka ka babha habakut lane habawai ka prathei kane ka de ka thong jong ka jing em junga ba jung pi ka thong jong ka jing em ba junga ka jung pi ka long banyo ya ka jing su peneng ha ka akher kasni lane ha kasni bakut jong ka jing em jungi na kana ka prathei dari matakadau bleu lapha yang abade pi sakana ka prathei ban kamai ya kata kahok ban kamai ya kahok lengba ka jing em babha jungi
bangin yo ya kata katong jong ka jing em bom jukut ko hanmen ko para habang ipej ya ka prathei mentahi bat kum juru ya ka balang jungi baro atli kine gidon don ka babha don ka basneu don ka bakhlan ka jing khlan don ro ka jing tulot don ro ka jing duna habang ipej ya ka balang jungi ro kalong thik kum ki kentin ki ba Augustine bakho uong ya kini ki kentin kabalang jongi kamlong ka museum jong kirukhot hanrei kabalang jongi kalong ka hospital jong kinong pop ni na kabanta kinong pop kane ke jing ong jong Augustine bakho kalong ka ba desisha habang ipej ya ka jing im jonga ba jong pi ki be im ki ba shong ki ba sa ha kan ke perthei kerpange hapo ka balang jongi dei mata ka daung ipej nadu basdang jong ka perthei ublei umpej ya ka jing duna jonga ba jong pi kumba ubru upej ubreu lada mangama pi ngipej ya ka jing telot ya ka jing duna jong ki wei hanrei ublei umpej ya ka jing duna na ka jing tulot jong aba jong pi hanrei upej ya ka jing khlan jong ka danut jong ka mansim jong ka jing im jong aba jong pi umpej ya ka jing sneu jong ki breu kumba mangama pi ngipej ngipej ya ka jing sneu jong ki wei hanrei ublei upej ya ka ka babaha pi dan ha ka jing im jong pi ublei penram ya kajing telot jong pi ublei penram ya kajing sneu jong aba jong pi hanrei uyai map hanrei mangi pan ngi le kom no ngi penram ya kajing duna ngi penram ya kajing sneu jong ki wei ka bau bleu khot yang aba de pi man ta kas ngi ko han men ko para ba mangi ngim dei ban long kum kini ki jin thau lane kita kajing long kiba penjot no ya ka jing im jong ki wei pen ban ngi dei ban don kata ka jing long jong blei ngi dei ban pej ya ka jing khlan jong ki wei ngi dei ban pej ya ka jing bha jong ki wei ban ngim dei ban pen rem ya kita ka jing duna ka jing klot jong ki kane ka bau blei u khot yang a ba de pi ko han men ko para habangi pej na do basdang jong ka history jong ka balang jongi pej na do ka jutang barem ngiyo iya kata ka bau blei udan ka jing ik pula thau ya ka prathei balong ba ka jing ik ka jing u kane ka prathei ka lalong mangama ping lalong walada ublei iya ka prathei hadu kata mangi ki khun benru pat kile komno kiyat bakla na kalanti ka ba ublei ulapan iya ki ka ba ublei ula ayaki dei mata kadau ki khun Israel kiyai laju haba ki kun Israel ki layai laju ki la ngop lena la ngat kata ka jing sha penrem jong kana ka prathei ka jing sha penrem ha ki wei pat ki kun hon hanrei blei pat badap da ka jing badap da ka jing snei umpe ya kata ka jing duna umpe ya kata ka jing sneu jong ki kun Israel penban upe je ki da ka jing der mata ka dau kentiu biang ye ki da ka ba umap ya kajing sneu jong ki u ai ki ya kajing lai loit ka ba pura u penlong ya ki ba bha sa chi sen manga ma pi ko han men ko para ngidon kajing tulot ngidon kajing duna kajing im han rei la dang ngidon kata kaman sem banong ban IT ya la de hau blei la na la dang ngidon kata kaman sem ban snutu ba blei ba dap da kajing ik u blei kloi ban map ya nga la dang ni pai shu la dang ni IT la de u pen khlan ya kajing duna jong ba jong pi upan klanya ka jing klot jonga ba jong pi upan bha ya ka ka ba ya ka jing sneu ka jonga ka jong pi de mak daw ngi don kam ban pai show blei ngi don kam ban pai khmat show blei namaru blei ubadab da ka jing ublei ubadab da ka jing isnei ublei ubadon ka bor ban pan klan yang ba de pi kumba ulapan pau kumba ulale hakikun Israel jong u ngi pe ru kum jo haka jing im jong kumong meni jing im jong kabalang ka don hapo kabalang don ki basniu don ki babha
Don ki baduna, don ki batelot. Ngi imlang, ngi asalang. Henry, kabang ublay kuwa. Bamanga mapi leng ba ka jing telot jonga ba jong pi, leng ba ka ta ka jing duna jonga jong pi. Ngin pen klan ken, ya ka jing im jongi knang ba kabalang jongi kan kiu. Baro ngi de ki rishot jong kabalang. Lada way rishot. Kabamot lada manga way, lada mapi way. Pi penduna no ya kata ka jing klan jong rishot. Kabalang jongi kan tron, kabalang jongi kan yap, kabalang jongi kan do. Henry ko hanmen ko para habang ngipe ya ka jing im jong kirukhoy. Ngim yo i kata ka jing klan jong ka jing im jong ki sirita. Lanay na adu basdang jong ka jing im jong ki. Pe ya ka jing im jong u Petrus u badai u pa ba khoj banakong jong kabalang jongi. Ubriu ubam nang ubam start ublay ula jid yo wala da ublay ula jid yo udang don ke jing duna hakalanti ya jing kumutau apostol yo i ulen yo jisu hadu laisen hanrei kata ka jing len jong kamsha yo ban yai ne hanrei kibiang imbiang pen klan ya kata ka jing dunai kata ka jing tulot jong da ka bau IT yala de hautrai ban ngi ulong shisha or khoj menta ngipe ya ka jing im jong Francis Assisi bakhoj ulong beru spa im halor ka spa im ya kata ka jing sneu bha ka ba ka spa ka peu ukpa jong ka ai uklat ya ka jing im ba hak basdang jong ka jing im kumosamla hanrei ka klimat ka bau yos ngau ya ka sur ka jong blei ya kata ka jing tulot jong latap telup no hakabor jong ka jing hakabor jong ka jing isne jong blei ukhim ulong urukhoj ulong rishot jong ka balang menta ngipe je ka jing im jong Augustine jong ka rihipo Augustine bakhoj ru kumcho uba im ka jing im langkar ka jing snu bah jong ka pertei ka jing snu bah jong ka met ka jing snu bah ka ba pen kemen yu ka ba pen snu bah ka ba pen hun ya ka jing im jong ku mobreu sngam ya ka ba ka kemi ka hikai sngam ya ka ba pas ka ba boleh pas yau yu im ya ka jing snu bah hanrei ka dan ka klimat ka ba snu thu ya ka ta ka ba ublei ula pas yau yu ka ba mele ka ba me im ka ba me shim menta ka dai ka jing duna ka jume kam dai ka jing klan ka ba ublei kwa sngap ya ka ta YT ya la dia kata ka jing klan ka ba ublei pas yau yu bat ulong urkhoj menta ulong urishat bakhlain hakajing hikai jong ka balang menta ngipe hakajing im jong Paulus bakhoj ru kumjo Paulus ubaki breu ki krisana kata kapor ki nyeu yu kumu breu ubasneu kumu tau nong pop namar ka jing isi jung ya kito ki breu ki bangej ya ka karteng jong Jisu upan syutom ya kito ki bapla ya ka karteng jong Jisu upan yap ya ki nyeu yu kumunong pop ki nyeu yu kumurusneu ha si shau dei namar ule ben ya Kris ule ben ya ka balang jong ule ben ya ki Kristan ki banengkong hanrei ko hanmen ko para kadon ka klimat ka bautrai wan pahu wan kren yu wan ban ayu ka jing sempat hadin kata ka jing sempat kumno uyeng bat ulong apostol jong Kris kajing sneu jong kajing duna ka jong kajing tulot ka jong latap telup hakajing hakajing isnei ka jong blei ko hanmen ko para hato mga mapi ngimlong se kumkine kikon Israel hato mga mapi ngimlong se kumkine kirukhoj Petrus Francis Assisi lane Augustine lane Paulos bakhoj haj ngilong ngidan gajing tulot ngidan gajing duna ngidan gajing sneu ngilong ki bapop hanrei ken mau ngide ki rishot jong kabalang ngimdai bansha bagi ne gajing sneu kintap telup yang abadipi ngimdai bansha bagi ne gajing sneu kinang sensyar yang abadipi kinang temrau yang abadipi ngide ban IT yala dei haublei namar ublei udan gajing klanya ladang ngishim ya kena gajing klan jong blei ladang ngipediang ya kena gajing jong blei ladang ngipai ya gajing nisne gajong blei klempap
kan satap telub yang i ban ngin long ki rukhoi ngin long ki rishot jong ki rishot baklain jong kabalang kane kadai kai jing khod jong ka gospel bamenta kesngi ko hamen ko para dein matak daw tikeng to ken ngin pen kan mau yala de ngi de ban don kata ka jing long blai ha ka jing im jongi ngim de ban pej ya ka jing duna jong ki we namaru blai pej u khlam pej ya ka jing duna jong ki ngim dai ban pej ya ka jing sniu jong ki we ngim dai ban nyau ya ka jing sniu jong ki we namaru blai dai u tau breu uba pej ya ka jing sniu jong ki we han rei u pej ya ka e ka babaha ngim dai ban long kita ki breu ki ba pen ram ya ki we han rei ngidai ban long kita ki breu ki ba nyau ya ka e ka babaha ka ba ki we ki le kane ka bau jisu khot yang abadi pi sajisen to ken ko han men ko para ngiduai ban ngipan ka bor na blai bangin long sisa kita kiri shot ki babaha jong ka balang kiri shot ki baklan jong ka balang da ka ba ngi pediang ya ka jing e da ka ba ngi pediang ya ka jing isne ka jong blai da ka ba ngi pen khlan ya ka jing dunai ka jing telot ki jungi da ka bor jong ka jing e ka bor ka jing isne ka ba ublai uai hanga ba de pi en yoro ya Jesus Christ Jinam lai jinam. Amen. ngin yeng ngin pla ya la ka jong ka jing e Lai spa andri puwe. Ngai du play you padon bon Nong tau ka bring bat ka kingdom Ngai du kun mar wei jamu Try journey to Jesus grace La punya uda umensim Makana marite soti Masyale bensya sanaknam Madashayam Kajing duai kirumej to ngania karpat yau blai ukpa jungi badap da kajing ej badap da kajing isne yangi bon sngap ya kajing duai ya kajing karpat kajing angnod kebangi bu akmat jungu ha kane kamas kebekhoj Nakabantau pa bukho chungi bishop chungi kilinda berkikatis chungi Pakajing terai jungki, hapadeng ki bril, palapin kamti, hakajing sumar jungki, kendup en pau, kajing Asia, kajing jamnod pating senguldan, nikir pada me kotrai. Nikir pada me kotrai. Nakabentakan nikir empai kristan jungi, panduk pakum uding sembai tursu, ngindup nangroy hakajing pun pai, lam kajing khoj, nikir pada me kotrai. Nikir pada me kotrai.
nakabenta iway pat iway nangi bat daka jing im kristan babhangi dupla kum u khet ba yarap yakaying kasem bat gas shnong pan im kum ki Raya jong kahima uklengi kepada mikotrai. Ngi kerpa jeme ko try. Nakam tagi kristan kibai ino ya kabalang kahima uglai hak kepertai bagenduk kela kebemut pat pendam biang hapo kecing sensyar uglai pan yo like im ngi kerpada mikotrai. Ngi kerpa jeme ko try. Nakam tagi beriu baro bakin kela nau kan bat syau kau bat ben bet tang kecing ha kedonut kibru kumba mensua kila bet tang kecing sniu ngi kerpada mikotrai. Ngi kerpa jeme ko try. Ngi dua sa cisen nak banta ki bapang ki basitam asatla ka prathai ai bot rai da kecing snei jungu un kta ki bekenya kecing koi kecing khia. Ngi dua nak banta kecing kala ka bamot jong kinong pop asatla ka prathai kerpange ki ba Ngi thu lane ki bakar pat e kajing duwai jungi. Ngi duwai na kabanta ka yinga sam jungi. Imei pa ki hanman ki para ki lo ki jor ka jungi ki bro ki bangi thu baro. O try un the e kajing isnei ha kajing im jungi ha po ki yinga sam jungi. Ngi duwai na kabanta ki to ki bro ki bapej ki bapenram ya kajing sneu jungi kajing dona jungi. Ai bo try un apan klan ken ya kata kecing telot jungki sya kebabaha. Ko blai ko pa kine kede kecing duai kine kede jingang nut ki bangilawan bu hakmat jong me ha kane kesngi. Tos ngeu tos ngap to ai bat pan urlong ya ki ken hakabalang jungi lada ki longkat kum kamon jong me ni pani kene daw kres utrai jungi. Amen. Laispa Prafusang. Tiang traiken rat kini kijin terwajongi kisah Toduai ko para baka jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hona kemado blai kupa badan bor baro. So try Pedang pedang kenya kenya ki jong pi na ke banta ke jing ro ba dorom ba kerteng jung u kai jing man to ying ba balang ba khu jung u bara ko wei.
Ko blay me uba tang kawe ka jingknya bajanai tam. Melapan pura ya ka jingknya barem baro balabu dakaan. To pediang ya ka jingknya na ka syakri ba i jong me. Bato kurku kumcu kumba melale ya ka jingterwa jong abel. Bakumta ya ka bamangi shimet ngila terwa ha ka borom sim jong me. Kan mentoy na ka benta jong ka jingpen im ya baro. Dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai udon rengkat bat pi. Rengka bat pi. To kentiu yalaki danut. Kentiu kisah. To nginang utrai blay jungi. Kasong hok bat kecil. Dasisha kalong kabasong hak bat kabadai. Kadaiti jingi bat ka jingpen em yangi. Haman lakapor bat ka jaka banaingu yame. Ko kenrat ko kpa bukut ko blay badan bor bat bom jukut. Ling bau trai jungi Jesus Christ. Namar da ka jingka ya ulapan thamai ya ka jinglong breu barem. Bada ka jing sha shitom jung ulapan damno ya ki pop jungi. Da ka jing mi pa jung na ki bayap. Ulapli ya kalenti sha ka jing em bom jukut. Bada ka bau kiu shame ko kpa. Ulapli wang ya kerdop ke beneng. Bat namar kata ringkat bat ke kunhon jong ki angel bat ki rukut. Ngirwai ke jingwai ya ro ya me ban ngipen bena klem sange. Bakut, bakut, bakut utrai. Musim don baru lagi pai. Lenggat bertengki ai ruai lai. Gajing ya rosana. Usana syajung tam. Dasisha melong bukut kotrai katamay jong gajing kuj baro.